Ïaroh ïa U Trai, shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Jisu. Te ha ki bun rukom phi lah ban pyndonkam ïa une u powder ïong lane ïa une u henna. Te ngan batai bha jai jai khnang ba kan ym ktah ïa ka por jong nga ba ngan jubab iwei pa iwei man ba phi phone namar ka thait noh ka met jong nga. Te lada phi kwah ba u shñiuh jong phi un ym saw palat hynrei un kham saw ïong, phi lah ban pyndonkam lang bad une. Kumno phin pyndonkam ngan batai ïa phi. Ai une shi shamoit. Te lada phi don bit, khrud u bit, thep lang bad u bit hangto, ai ka um shi pawa shi pela. Lada phim don bit, ai beit tang ka um. Te lada phi don rai nar, shet ha ka rai nar. Lada phim don rai nar, thied u prek nangto hi na Motphran tang 10 tyngka. Te tang 10 tyngka phi pynthnam lang keiñ. Te da la pynthnam shibit phi la pynpjah noh 10 minit ei ei. Te uto u prek thep lang noh ha iwei i bol iba phi mut ban khleh ïa une. Te por ba phi tah pat phi shu weng kumto lei lei tang ba leh mynta ka sngi. Te da katu ka um ne em jong une ba phi la khrud lang bad u bit, phi la dep shet, phi la ïeh shiteng pela, phi la jar. Shim tang ïa ka um, pynkhih shuwa, jar, shim tang ïa ka um, sa khleh ïa une kat ka jingdonkam jong phi. Phi donkam katno une. Don kiba pyndonkam haduh saw paket, don pat tang shiteng paket. Kat kum ka jingheh u shñiuh jong phi keiñ. Lada jia ba ka tam katu ka um jong une, wat nym bret, phi lah ban pyndonkam pat ha kawei pat ka sngi. Tang katu ka um suda, une u ïarap namar u ñiuh lieh hi une ruh. U ïarap kloi ban pynjah ñiuh lieh bad ha kajuh ka por u kham pyndum ïa ka jingsaw jong une keiñ. Lada phi pyndonkam ïa ka um jong une, lada phi shet ïa une keiñ. Te katu ka um ha ka sngi kaba kum mynmiet mo. Phi la leh kumta, phi la shet ïa une. Te phi la pdem lang ïa une bad u prek da ka um jong une. Te mynstep phi la sleh khlieh. Te phi la tah baroh kawei ka khlieh. Phi la tap da ka plastik na khlieh ban lait tyrkhong. Phi la ïeh 3 kynta lada phi don ñiuh lieh. Lada phim don ñiuh lieh, ïeh tang 2 kynta. Tang ba ha ka jaka jong une leh da utu u powder stem kumtu kumba nga batai ïa une. Tang ba lada jur ka jinghap ai powder stem, lada ym jur ka jinghap tang une la biang hi bad ka um. Te kitu ruh ki bym kwah hi re ban dum palat, te phi lah ban ai beit tang da ka um syaid la biang bad ka um bit. Te lada phim don bit ruh leh beit tang ka um syaid ïa une. Pdem beit baroh shi miet kumto. Te pdem beit tang 10 tyngka te ym lei lei hi re, ka rai te to 350 ka kham rem. Te phi lah ban pdem lang bad utu u prek. Te ïaleh ban king beit katba phim pat thiah re, hadien 1 kynta, hadien 1 kynta bym pat thiah re, phi leh ban king kumto. Tap beit da kitu ki prek ba un ïoh bor u shñiuh, te phi la ïeh keiñ 3 kynta. Da la ïeh 3 kynta, sa phler tang ka um. Te ha katu ka sngi nai leh ei ei re. Te ha ka sngi kaba bud sa tah katu ka umphniang ñiuh lieh kumne ba tah ma nga. Te da la dep kumta pat phi sa ai shampoo. Te da phi don tu u shampoo ba pynmih ma ngi kan kham bha, un khiah kloi u ñiuh lieh. Te lada phim pat ïoh ruh phi lah ban leh shuwa da kitu ki Sunsilk ba stem lane ba 1 tyngka lane kino kino ki herbal shampoo. Te phi sa leh beit kumta. Te kitu pat ki bym tah tista re ïa ka umphniang ñiuh lieh. Te ka mut phi hap ban pyndonkam ïa une ne em. Ïa une phi hap ban pyndonkam. Te ïa une kumto kaba nga ong nga mynne, katba phi sngew mon, lada phim kwah ban dum than leh beit tang une bad ka um syaid. Tang ba ïa une phi la shet beit kumto hi kumba nga ong mynne. Tang ba ym dei pat kein ban khleh ha une. Ka mut shu jar beit kumto, te da ka um jong une phi tah beit keiñ. Tah beit man ba la lut itu i shi shamoit. Te ka mut phi la tah, ka mut da phi la shet shi pela shi pawa, la ïeh shiteng pela. Te phi la pynkhih. Te man ka sngi phi la tah. Te une te namar bym lati re, bym rben hi re kum une. Te namar u long um beit. Te phi lah ban tah, phi lah ban leit jingleit katba phi mon. Te phi lah ban tah ar sngi sa sleh khlieh pat tang ka um. Te phi sa leh mynta keiñ phi sa sleh khlieh beit tang ka um. Te ha ka sngi kaba phi kwah ban ai shampoo pat phi sa tah umphniang keiñ. Te kine ki bym pyndonkam re man ka sngi ïa ka umphniang mih ñiuh lieh, lehse phi tah umphniang mih ñiuh lieh tang ar sien shi taïew. Te pyndonkam da une ba un ïarap kloi u ñiuh lieh. Te nga ngeit phi la sngewthuh ka rukom batai ka jong nga. ïa ka rukom pyndonkam ïa une u powder ïong. Te kiba kwah pat ban sangeh kloi ka jinghap lada jur palat, te ha jaka jong une leh da utu powder stem kein, kumtu hi khleh ha katu ka rukom. Te lada khlem jur palat phi lah ban pyndonkam tang une, lane phi lah ban pyndonkam tang utu u powder stem kein, phi lah ban pyndonkam tang utu, tang utu, ym donkam kein une. Te peit ïa ka jinghap shñiuh jong phi. Te lada phi la tah testa ïa une man ka taïew, ka jinghap 100% guarantee kan sa dang sangeh man ba mih u taïew. Phin ïohi ba la dang duna duna ka jinghap. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.